Kamau benar multipurpose society nongsten kalau pentip bakal penjalan biang ya katarik lani draw diet jangka lucky draw na ka lai tarik ujemang arajar opsan sya ka khatsau tarik ubanai jun arajar opsan na ki daw baka society ka shem jinge ki balong kumni harum kebaningkong ke jingbom yo ye ki kali lani ki prizes ban book ban penpoi ha kate ka por lani ka tarik balabu ningkong kajing bom la bha bandi ya ki tickets kat kum kajing tmu ka society balamang lupa ban penmi ya ki prize bat ya kajing yarap ya ki baduk bakardu kat kum kajing tmu babha ka society ti ka society da kajing ya perkhatlang bar ki bor bahalor kala ya rai ban penjalan biang ya kani ka lucky draw hadu ka khatsau trek ubnai jun ban penyele kai biang ti ka society ka kerpat bat panmap da ka basongurit ya ki tu ki parlok ki balau deb ban thiet ya ki tickets bakin nyai up hado kate tarik belapan benar. Bat ka society kaya wer ya kinong snong jong ka jela Meghalaya berok kawai bakin sengom ha banyarap banthit no ya kini tickets kebadang sa. Kum kalat banyarap lem ya ka society na benda kajing tmu ka babha katpang ya ki baduk bakardo. Khamtam ya ki khon samla ki bami na kilong yeng ki baduk ki bapas ba ha ki jing puli ba pher ki bakwa banlet puli biang ha ki kredan bahalor. Henry Kim Shim la di ka society ka kwa ban kanshan banyarap yakum kita ki jinge bat ka society ka kwa ru banyarap lem ya ki khonswet ki bashem jingjinjar ki badan kam shisha ya ki jingram ki badai ki parado parasnam jong ka dong ka than hi baro kawai halor kani ka lokidra ka society ka dan jingtmu ya ka bha tiki kirpat ikpai ba bakin sungba banyarap lem ya ka mau bena multipurpose society ban thiet ya ka tickets tang ha ka dor shispa tingka kawai bat kani ka de gijing thmu ba jong ka society bat ki kermen ba ka noman ra pat ya ka jing snew kani ka long kat kum ka kurwo no president US Jakit one of tips pi halor kani ka loki tru bal panyai da ka mau bena multipurpose society nong stone ha ka ba en pen ka ya kani ka loki tru ha ka light me arjara pusan mereka society mentahi kala shim karai bar hapan penjalan biang ya katarik drodet lane katarik penpelekai na kalai tarik ume hadu ka khasau tarik ujun ar jarak pusan na kidau kibangin sa pentip sepi mentang kadau baningkong hi ya kikali kibangin ada buk ngim yo shu pan penpoi kat kum katai kapor kibangin labu ya katarik ka baningkong kabaar kadebet kadau kaba kitiket kibangin ladi mentah syait kadang duna baha namar baya ki price hi nyimpat mi kat kum kane ka price ki bangai nilabu hadu ndru teli ki price khamtam kini ki kali brand new de ne kane ka dau ba ki tiket ki bangai lamang pandi shapi ki pad ba na ot bun ba phila dap thiet hanre andang ni lak yo jing khen manta hi kadang bun ba yang ni bangin hap penmi ya ki price dala de ta de ne kane ka dau bangim la shu ban penmi lane penbiang dalam dehi dak society namar ka jing tmu ka society hi lembah kane ka loki dru ka de ban mi lane patang khandir ru ka de ban me namar ba ni don jing tmu ban yarap ya kini ki kun samlai ki ba mi na kan longying ka baduk ki kun swat ki ba don shisha kata ka jing tmu ban pule ya ki dan ba pher khamtam ki tu ki ba pas ba ha ki jing pule ba pher ikwa ban let pule biang ikwa ya kata hi ban ya kersan lang ya ki kun samla jungi ki ba mi na ka longying ka baduk andre menta la jan de ka por ni da Kenya ta ki tiket ki ba ngi la dep di te ngim pat mi te ka dau hi ka de kata hi ka ba kongsan e ngi ba ngim pat mi ya ki price jong ka ne ka loki dru te omban si bangin hap an penjalan biang ya katarik lengba ka jing penpet lang na ki bor bahalor khamtam na ODC na ka dor bat snong bat na ka director of lottery te de na ka dau bangin sap penjalan biang ya ka ne ka tarik ke bangin lambu te ngipan map sha kitu ki parlok di bala dap thit ya ka ne ka tiket lok ki dro jongi ot pila dap thit na du menchwa bangin lapan lightning kong pila thit pila up ya kata ka result ada hadu mentai kimpat yo Rai mentang pan map ikan pat biang sepi ban jaisa ban ngi ban up ya kaneka drodet la ne kaneka tarik ban pelaka hadu ka sau tarik jun ri bahaya tiket jong pi lada pi kum penjaru pun changi ngi sapen bet namar pi ladap ai ya ki nomor pun jong pi ya kiteng isnong jong pi wat kuslai kam lele namar ba katu ka tiket ba kiliang hi baladap tiet ka dan ngi
ngin pele kai bet ya ka tiket jong pi la da pi job pin job bet la da ka no jong pi kan to shapi hi pin yo bet yang ki price ki bang la bu hadu real teli te nganget ba pin ya sha ban ni nganget be pin nom snow ya kan ka jing penjalan jong ni namar ba ka society hi kamla banjat syakmat ya kan ka tarik bang ibu ning kong namar ba gidon sibun ba ka jing kumbang ladap ya tu shapi ya kini kita bang ladap ya tu shapi te kan hi ka bang ka pat shapi kham tam kitu ki parlok ki ba empat tit ya kan tiket jongi ka pat shapi so ba tit bet ya kan ka tiket jongi ya rap yang ni man mi ya ni ki price namar ba ila print ya tiket kat kum ki price bang ila bo ila print tamru kenang bangin yo sisa kata ban yo ya kata gajing ya rap ya kini kijing semu pakong san jong ka society tem mentahi ni pan ma be chapi was noi kata tarik lai tarik ni lapan kriano chakat khat sau tarik ujun arjar kosan ni pen iru chapi ya kini ki ordar bangila yo na ki bor bahalor lada pi ong ba ide kita ki seng la ni kita society ba ni don jing semu basniu reka jing temu babha jong kani ka society jong ni akermen ba kam ya lam syak reka jing sniu wat per khat sniu ma ba ya kani ka tarik bangila bu hak tau tarik hi ngin ya bet khmat la dai nyimmi ani nyimla man pen mi ya ka price bangila bu ro ngin ya bet khmat ya kani ka khat sau tarik dan re ya kani ka lai tarik hi ni pan map syaki bang ha penjalan ma hadu mentahi ka jing ken ka bangi yo na ki nong di jong ni hi hadu menta kam pat dap ka ta price ka ba ni labu tadi nak kena tahu bang sapen ken ria akar men ba pin sa yai sha ban ni tham tam kitu ki bala dap thet pat kitu ki bom pat thet snobha thet no namar ba om dei kan ni society ka kwa ya kata ka ban business ne ban pen yo nong simet re ka dei ban penlong ya kan ka lok kidro ka thmu ya ka jing ya rap ya kita ki kun samla kita ki kun swet ki badok ha ka ba ni don kata ka jing thmu ban ya rap ya ki om ban ya rap ya la de dengan kermen bapi snutu ya kermen ru bapi perkat pinom perkat bakla ya kene ka jing smu bapha jong society ya rap yang ni om ban ya rap ban pinyo ya katu ka price and ya rap yang ni ban ya donation lam ya kene society ya kata ka jing smu bapha jong ni pin saya pe bet adin ladap kene ka lok ki jong ni ka ka kamapha nin sapen tip nin sapen i pai bai hi ya kata ka jing rap pasbun jong pi dengan kermen ba pinom snow ya kene ka jing pentelan jong ni yai sha ban ni namar ngim don sha kata ka jing smu basniu ada ngi tmu basniu ngimi perthai kumne ada ka debet ka jing tmu bahi ka society kermen ba kamara sakta ka jing sniu namar ba ila ya jengkar bat ki bor bahalor tementa yo bat jingkat kendiat bat ini kong dapi baya don katlang ba diamond barlang jongi ka society pi baro nakalia ka jonga ngapan ma pi na marba ngimla ban penyele kai kan ka loki dro hakalai terik jong me arjar arpsan handringin extend no ban penyele kai kan ka loki dro hakakat sau terik jong jun arjar arpsan tinga karpad pi baro ki par loki bal adap thi dikini tiket jongi so bah ban sha lang bat ni tinga karpad ro ikiti ki par loki bompat thi dikini tiket loki dro jongi so bah ban thi no na du menta but take nin sa penyelekai do bet haka khat sau tadek jung ujun arajar arpsan kita kini kentin makendiat kubleshibun